Da ka Winter Games 8,000 pusau, Pynlong ka Mts&Cc ha ka snang Mawpait Tlongpleng. Ka Mawpait Tlongpleng Sport and Cultural Club ha ka pratarik ukalalingkot 8,000 pusau kala Pynlong ya ka jinglekemen pedang snam thamai bat ki hep ki berit hapo ka snang da ka jinglekai ki baper kum ka run for fun, penalty shootout, hit the tin, sack race, carom board, sweet meat games, in and out games, but ka talk of war. Ya kita ki jingla kai la phia de ki house, kum ka ngap sings im house, tirot sings im house, wake lefis im house, but ka kyang nong ba house. Barakot kita ki jingla kai ki la penkemen but penchong shit ye ki hep ki barin. Las dangi ka jingla kai da ka run for fun, ha ka performance step da ka jingduai balayalam do president ka Mts&Cc Tlongpleng shilla. Lapan ha perdai kani ka jingla kai Winter Games da menteri ba dan boklang carling do obla perto ya ka Mts&Cc ka bla paju Pynlong ya kani ka jingla kai manla usnam. Ulas neng la krawi ki hep ki baret bakin long ki basmat ki basting ha ka puli puthi ki bakongo ya la ki kimi ki pa bar ki patip yu blay nang bu nang thau kum ji ru la hikai bakin long ru ki bale khuat ya ka snong ka thau. Hakani kasngi umentri ulayo ban ai ka jing ai sungba shaki long kmi jong ka snong da ki top mo kli kumju ru shaki hep ki baret ki ba pass bha ha ka examination jong snam 8,000 ar pulai ki points balakhur da ki house hakani ka jingla kai ki long kumni Wake Leffy House kalakhur hadu chispa shipau points, Tirat Singh House kalakhur hadu chispa arpo points, Snap Singh's House kalakhur hadu chispa prapo points, Kiang Nong Ba House kalakhur hadu laispa inyo points. Ya ka trophy ba ka song pisa ka berit la IT siya u captain ka Kiang Nong Ba umang karas naitang da umentri bad ya ka kenhon ka baar ka Snap Singh's im la IT da ka song pisa ka berit siya ka captain ka Maulen Nice naitang ka kerwo na iba to Berlin imli sketri ka Mts&Cc.